Kong pi thu ingi kerteng jong pi. Ting jong agalong shimti hun thapa. Na isnong. Sohiong. Sohiong mo. Hoi. Te pi thu ingi pi pas kumno pi leit pule sha ai. Nga Pule po Lovely Professional University, Punjab. Nga led ya ka course jong MTech in Civil Engineering, Transportation Engineering. Kani ka de lan kumno han ya shlong don ek kita ba. Ka deal bat ki batray PWD jong ka road. Ti long ka line ka de bitang ni police special namta ki jong ka road jong ki airways mud airports gitu kan jong ki railway gitu. Pi thu ingi mano pi leit training leit pule ste mano. Nga sedang ban puli kani ko kus jong ka de arsnam lai nga sedang ya gani na do arja arfway ti nga dab arja arfulai ti ka de ngidon fourth semester ka kus jong ka sedang lai nga let hangte na do banai September jong arja arfway Hak perang ya lockdown po. Tangba ngidon hybrid mode lai ngilaban let Punjab dan ngilaban le online ti ngati nga let hybrid kan Kini pi da ka bahat jong government ne pi leit simat. Nga let da ka based on my degree banga pass na ka degree kan lai nga yo scholarship na ka degree Na ka scholarship degree. Kamud No government ne na ma'am nga yo bid na ka scholarship bid na ka degree jonga kan lai nga kishim bid tang na ka degree ta pi pas na ai mcho. Naras Regional Institute of Science and Technology Meghalaya apo Baradwa Killing Road site Pi pas ya ka Civil Engineering. Kong pi pendep matrik na ai kas Nga pendam matrik nang ni nasionong hi na Sohiong na Namjing Shai Secondary School of Sohiong. Ti nga late 12 science apo Lidikin College. Nang tapad nga sa late apo RIS katakalong Regional Institute of Science and Technology Meghalaya malapit da ka Nehu. Beli pijit ini kalai, beli pijit dah kalai. First priority jonga kadaiban lead doctor tamba hakitu ki por bompadan basta na yeng ti ngam da tep than ti ban lead coaching ai kum to ti ngam da tep than ti nga shu tho exam ti nga kham qualify ti hadinang tu pa na yeng kyong yo ba kum ta mo nam yo ke each la shai ka nam yo ngala he la shai shi si yo ngam yo kam shu ti kyong sakatu ka por gim pada hayeng kim pada don ki ba nang basta ti gim pada tip hash phangini ki coaching center ai ti kyong pe lit no da second option hi jongaru ka de engineering ti ngashim no engineering kan ti hadinang tu ngile wat college ti ngiyo hapo risk kan Ha Punjab pi pule ya. Pi wan bakat no, pi long bakat no. First position. Kamut nalor jong pi dang don ki bawan. Hoi dang dan arngut. Arngut kamut pion balai. Hoi. Diki ong kumno nang thi. Late 90 ngai khubli ki noi kai nang the I gain lot of experience nang te ru ngala le research ru ka research ronga kadang don lai dang publish kan long dang don ha ki jong scopus in like ti kila long ki noi kai nang te ki encourage ba long ki best kan ki noi kai hang te kel piru kala di mentai kadang yo top po India ti is best college Tangba is very expensive Pi yo kanoma Propson Point Rio research thi kalong kumno pi is college kalong strict ha Tangba outside college but ki it depends ha kalai ha ka jinglong jingem jungi ladangi imba tikipri ruki bha ladangi im kumta mo ladangi im ka jingem ka ba bomya de longi kum no ki khasi ki bon police ne but ki dan kumba she's part tame yo pas lang pi ki bon mga ngade marwe kasi kabangalit hangte pi pas mano our job flag mental snap banai mi ngadang ngadab yak exams ti banai June ngawan phai shini shulo pilih biang stay ne pin pule biang stay ne pin wat kam no nga plan ban wat kam ti ngam tep ngan pet hi ka bayo ti ngan persang
anything ka ba kum ki egi lan hang ne pi ong mane kum lan surok hoi ti menta pi kwa ban le jong shop private ne le jong government na pi kwa em ngan try both private and government ta mo ti pi kum lo ki SU ka pi tik pi apply hi ma pi ne ki ong ki SU ben apply ne kum no ki ne award kanya award ngatupling ba ki bhaying joga na para kum to te ngarung la bo jingtap hi shphang ki ni ki like ke award igum to ti pi ha tok por pi nang dekovet pi pas kum no ha tok por pas bahan em por shop le chite po balit mangi jong em bitek shop pi le cha punjab pi pas baha em ngala shong jing shang pas bitek arja arpho ti ngati gwan gap ya ke ni ngala david ban le direct kum to arja arpho ti ashim gap ya no shisnam ti arja phui asaliste ta pi sa ba snong chne sa ha Sohiong te kit bok pi ba pin dang yo kam ba ba kan news ki we ki si pi ti kulish bun me ni kulai la ya te kulish bun ni na sai kudu yang ha to kublish bun fir